khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union Mission Unit ha ka 14 tarik u bnai Ïaïong 2021 ka la pynlong da ka jingai jinghikai sha ki samla pule kiba don ïa ka jingthmu ban ïoh pule ha ki kyrdan ha ki Indian Institute of Technology kiba don ha kylleng ka ri India hadien ba ki la pyndep ïa ki jingpule ki jong ki. Ha kane ka sngi u Bah Gabriel Nongsiej uba long ruh u resource person u la ai jingpynshai sha ki samla kiba la wan ha kane ka jingai jinghikai kumno ba kin ïoh lad ban rung ha kine ki jaka pule kiba kham jwat ha ka jingïakhun ïa ki eksamin. Hashwa ban plie ïa kane ka jingai jinghikai ba la ïadon lang ruh u MLA jong ka North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum uba la long kum u kongsan. Na ka liang jong u President ka KSU Seng Kmie u samla Lambok Starwell Marngar u la ai mynsiem ïa kine ki samla ba kin buh ïa ka thong kaba ha khmat eh khnang ba ka jaitbynriew Khasi kan dup sei ïa ki samla kiba stad bad kiba shemphang ha ka pule ka puthi. Namar kumba long mynta ba bun ngi shu hun tang ban shu pyndep ïa ka simple degree. La biang. Ki hun, ki khlem peit pat katno ka jingsuffer jong kito kiba la dep. 5 snem, 10 snem ki hap ap kam. Ka kam kam long shuh kum mynshuwa ha por jingmei pa jong ngi. Ki ju ong ba la tang ka matriculation ki la wan khot na ïing, ale wan trei noh. Mar te ki por ka kam ka bun, lei duna ki nongtrei. Lei mynta pat bun ki nongtrei, duna ka kam. Ngi donkam ban pynkoh ïa lade ba ngi donkam shisha ïa ka jingkylla, ka jingkylla kaba kumno. Ha man la ki bynta jong ki rynsan ngi ju ïakren ïa ki jingkylla, ïa ki jingkylla. Hynrei ngim ïohi ïa ka jingkylla kaban wanrah ïa ka jingbha. Ngi ïohi tang ka jingkylla kaba sniew, bad ngi kut lad, bad ngi duh jingkyrmen lada ngi phai sha ka lawei. Hynrei balei ngi duh jingkyrmen? Ngi don ma ngi ka mynta, ma ngi ka mynta ngi hap ban rai ïa ka lawei jong ka lashai. Namar kata ka daw ngi donkam ba ngin nang ban shim ïa ka rai. Kane ka dei ka jingdawa jong ka por. Sngewsngei, sngewsangsot, sngewkordit haba ngi peit na ka jong jylla, ngim don nongïalam. Katba ngi nang pyrta nongïalam, katta ngi nang shah ïalam. Haba bun ki bynta. Lada ngi peit dei khamtam hapoh ka political field, hapoh ka political scenario, hapoh ka political platform, ngi shah ïalam. Ngi hun na ka jingshah ïalam. Lano ngin kyntiew ïa ka jong ka ri, ka jaitbynriew. Ngi don tang ïa kawei ka ri, ngi don tang ïa kawei ka khyndew ka shyiap. Lada ngi duh noh ïa ka, ka long kum ka jingim kaba tang shisien ngi mad. Namar kata ka daw ka don ka jingkhot na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngin ym shu peit ïa ki paralok haba ngi dep, lane ngi pynkhreh ïa ka matriculation, lane haba ngi dep ïa ka, ngin shu peit ïa kiwei, ki leit science, ngi leit science lang. Ngi leit arts, ngi leit arts lang. Ngi leit commerce, ngi leit commerce lang. Lane ngim tip pat ïa ka capacity la jong ngi. Ngim tip ruh hata, hato ngi don ïa kata ka dedication ha ka jingim jong ngi. Kata ka mynsiem ban trei shitom, ban len lade. Self sacrifice, self control, bad self confident. Kine ki lai tylli ki mawparsi ba phi hap ban pynkup ha lade. Naduh ba synshar ka jylla jong ngi, naduh ka por ba ïoh la ka jong jylla haduh mynta, ki dei ki briew na poh Delhi, ki dei ki briew na kiwei pat ki jylla. Shaei ki samla ki jong ngi, shaei ka jaitbynriew ki jong ngi? Balei ngin pynlut ïa ka por ban jinghikai ïa kiei kiei kaba ngim lah pat ba ngin noh synñiang ïa la ka jong ka lawei? La ngi kheiñ ki bureaucrats, la ngi kheiñ ki technocrats, nabar shaei ki jong ngi? Kane ka subject kaba mynta ka long kaba kordor na ka bynta jong phi baroh. Ngin ïa dawa ïa ka engineering college, ym don pat kita ki engineer jong ngi. Ngi hap ban khot pat nabar. La long kum ka NEIGRIHMS. Seng ka NEIGRIHMS la ïa peiñ ïa ka khyndew kaba dei ka lawei, kaba dei ka jingim, kaba tang shisien ngi lah ban ïoh ïa ka khyndew kum ka jingim. Mynta mano ba trei? Phi tip bha. Ki lower grade post ki dei ki jong ngi, ki higher grade post ki dei ki jong ngi. Pyrkhat ma phi ki samla, kam dei shuh ka por ba ngin nang shah pynbor. Ba ngin ong ba ban sien ngin hap ban leh. Lane ban ong ba ka dei ka kamram? Em. Ka dei, phi don ne em ka jingkitkhlieh? Responsibility. Phi don ne em? Lada phim don responsibility, ym don jingmut. Tang shu ïanujor, tang ki jylla ruh ruh, kine pat ïakren shapoh mainland India. Da phi peit ki samla pule ba mih nangtei napoh jylla Manipur, bun sien ki crack ki exam bapher bapher. Haba nga ïoh ban ïakren ïa Secretary General jong ka North East Student Organization ba dei nangtei napoh Manipur, ong ha kano rukom ba ki samla ne ki khynnah skul bapher bapher bun sien ngi i ba ki kren shaphang ki nursing, ki kren shaphang ki doctor, ki kren shaphang ki engineering, bun sien ki exam ki wan shakhmat ba ki crack bha kumta ter ter. Kaei kaba sngewtynnat ka long ba ki samla pule nangtei naduh klas 10 ki la pyntbit ïa lade. Ynda la dep ïa ka kyrdan kaba 12 ne klas 12, kam don jingeh shuh ïa ki ban ïakhun ki exam bapher bapher. Kane pat ka dei ka por ïa phi kum ki samla, ki khynnah skul khamtam. Pyrkhat lypa kaei kaba phi dei ban leh. Pyrkhat lypa ïa ka thong ka jong phi. Kam dei ngin shu hun tang ngin lah pass. Namar teng teng ngi sngewsarong lada ki wan shakhmat ha kyrdan pule kaba 10 ne 12, lada ngi phai pat sha kine ki competitive exam, wat kine ba poi ha kata ka top 10 ne 20, bun sien ki liem noh ha kata ka exam. Kane ka dei ka jingduna. Bad ngi dang donkam ban nang ïai pyntbit, ngi donkam ban pynshitom ïa lade. Kam dei ba ong ba tang ma ki kiba lah, ba dei ngi ngim lah, hynrei ka dei ka mon ka jong ngi bad ka lynti kaba ngi hap ban pynshitom. Bad kaba ar ka long ba phi peit ka jylla Manipur kum ïathuh, ki bun bha kita ki jaka ai jinghikai ha ka bynta ki exam bapher bapher. Hynrei ba phi peit ka jylla jong ngi, ki don mynta ki skul, hynrei kumno ban pyntin lynti ïa ka lawei ki samla, ka sap ba kyrpang ka jong ki. Ngi nang duna ba kam shym la don hi ruh hapoh ka jylla jong ngi. Ba dei halor kata ka bynta nga ju pynsngew sorkar ba ka la dei ka por ka ïa ba kan thaw ki lad ki lynti nalor ki skul ba la don lypa, te ban thaw pat sa kiwei pat kita ki kynja jinghikai kiba long kumno ban pynjanai ïa kita ki samla ba tbit kiba lah ban ïakhun ha ki exam bapher bapher. Bad dei lyngba kita i jylliew kiba lah ban seng kum kita jinghikai. Ngi ma ba lah ban tip shisien ka sngi nangta ki sakha ruh wat kita ki IAS, IPS wat kumta ter ter. Ka juk kaba ngi im ka dei ka juk kaba shai bad kaba ïaid stet ha baroh ki liang. Ngi nang hap ban nang kumno ban pyndonkam ïa kine ki jingdon bad kine ki jingtip kiba ha kane ka juk pyrthei shai ba mynta ki long ki jingïarap kiba kyrpang ïa ki samla pule bad ki khynnah skul bad kumta ter ter. Lada phi kren lei shaphang ka technology, bun sien nga ju ong ba ïa ka pyrthei mynta nga la shu thep tang hapoh ka la patung. Mynshuwa lada ngi wad ïa kino ki jingtip ha kino ki subject ba kumta ter ter, bun sien ngi hap ban thied ïa ka kot. Hynrei mynta tang shu search na poh Google, 1 minit 1 second la paw lut kiei kita ki jingdonkam ba ngi kwah. Hynrei bun sien pat ngi im ha kata ka juk kaba shai bad kaba juk ba ka la synshar kane ka technology. Kane ka pateng ka jong ngi teng teng ngi pyndonkam bakla ïa ka. Kam don kano kano kaba ong ba sniew, bym don ka jingmyntoi, hynrei ka shong ha ki nongpyndonkam. Ba dei halor ki bynta kiba ngi ïohi bad ngi ju pyrshang ban pynsngew, ban ïawer naduh kiba la kham heh kham san, kumno ba ngin pynthymmai ïa ka pyrkhat pyrdan ka jong ngi. Ngim dei ban shah teh lakam pat ha kata ka jingmut jingpyrkhat ka bym shym la tei ïa ka imlang sahlang, khamtam bym shym la tei ïa ka lawei bad ka lashai ka sngi jong ki khynnah skul bad ki samla pule. Ka mut jong phi kum ki khynnah pule kam dei ban pass exam. Ka goal jong phi ka dei ba phin learn, ba phin kynmaw, ba phin sngewthuh, ba phin apply. Peit ka don ka website kaba phin ïoh ïa kane ka GATE. Pule, khreh, wad jingtip bad pyrshang. Kane ka dei ka importance jong phi. Kiwei kiwei ki kam ki bym donkam. Lait na kine saw tylli, nothing is important. Kane ka dei ka priority. Sa kawei pat kane ka dei ka request na ka liang jong nga personally, ngan ong ïa phi. Make your college experience something that you will miss, not something that you will regret. Kynmaw ïa kata. Kam dei ka, phim dei ban pynlong ïa ka something ba phin regret lashai lahen. Phi dei ban miss ïa kito ki por phi ïoh ban shong, ban pule, ban khreh, ban lap ïa ki information kiba thymmai. Hynrei phim dei ban. Mynta ngi ïaid sha ka part kaba kham kongsan, kham long serious na, ka mental health. Ka stress ha ka jingpule ka dei kawei na kiba mar tam ïa ka mental health jong phi. Ki students ha ki skul technical, ha ki skul engineering, technical, ki line science, ki line commerce, ki line arts, kine ki students kiba hap ki jingma kiba bun. Because of various factors, ki bun ki factor. Teng teng ki don kata ka sense of responsibility ba na ïing ngi dei ban pynbiang. Ka don kata ka stress ha ïing, don ei la phah ïa nga sha kane ka skul ba rem kaba ei, nga hap ban trei shitom, hap ban leh beit. Ngim pyrkhat pat katno ka ktah ïa ka mental health. Teng teng pat ka hap ha ka peer pressure. Ngi ïohi ki classmate jong ngi, oh, kito ba la pass bha, kito ba la pass, nga ïa jong nga. Ngim pyrkhat kumno ka ktah ka mental health. Teng teng pat ka don kata kaba jia ïa nga, mo, ka homesickness, mo. Nga poi, kumba nga ong ïa phi mynne, nga poi sha ka college, kaba nongkyndong ba i mei i ong ïa nga sha college i da ïam, i ong nga leit bret i khun shaei. Ha? Ka don kata ka homesickness pat. Te la poi nga shatei, te la sa kut marwei shatei, nga peit ki paralok kiba ha ïing, kiba ha sem sha Shillong. Nga don tei ki ktah, nga miss. Hynrei nga pat, u burit beit. Ngam pyrkhat ka ktah kumno ïa ka mental health jong nga. Motivate ïa ki khynnah ba i lah ban poi ba ki ban bret ïa ki symbai jong kane ka skul ba ha ngi ba ngin sngewthuh kham bha ba ngin ïoh ban leit pule sha kita ki jaka. Ym dei ïa ngi, ïa kiwei kiwei kiba dang kwah ban pule, ban pyni ba ki bun kein ki lad. Te ka jingkyrpad pat ïa kiwei pat ki shah hikai, ki students ba ka long ba da ki lah leit pule ha kum kine ki jaka, da ki lah long ki doktor, da ki lah long ki engineer, da ki lah long ki lawyers, ba kin wan phai sha la ïing, ba kin kyntiew ïa la ka jong ka ri. Te ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ba mynta tang engineering school ngi duna ha bun ki liang. Te ngi kyrpad ba kine ynda ki lah pass te ki lah long briew lashai. Hadien nang bud ba kin wan phai, ba kin plie kum ki engineering schools, lane kum ki doktor kin plie ki medical schools, ba kin kyntiew. Ba ngi dei ban long kum ki jaitbynriew Jiw, haba ki la shah beh, ki la shah pharia shane shatai, hynrei ki wan biang, ki kyntiew iwei iwei, ym dei ba ngin long ki khun tham. Te ngi kwah pyni ruh sa kawei ba ka bor jong students ngi khlaiñ, bad ka jinglong student, ka jinglong ki shah hikai ka long kaba kordor. Hynrei ki don kiwei ki ar, ki jabieng shi tyngka ar tyngka, kiba kwah ban khot bad ban classify ïa ngi ki student union kum ki terrorist, kum kita ki nongpynkulmar shnong. Hynrei ngim dei kumta. Te ta ka daw ka KSU Mission Unit ka pynlong ïa kane ka program ba ban pyni ba ka KSU ka don ïa ki jingthmu kiba bha, kiban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ba ngi sngewthuh ba ka ri bad ka jaitbynriew ka shong ha ka ka lawei jong ki khynnah kiba mynta. Ki don saw jait ba ki rukom rung sha ka IIT. Barabor ngi tip ba dei tang JEE, hynrei ki dang bun, ki don sa lai tylli ba ngi lah ban rung sha IIT. Te ki khynnah kiba dang kwah ban pule ha kum kine IIT, IIM, te nga kyntu ïa phi ba phin hap pule kot bha, phin hap mad shaphrang, phin hap work hard. There is no substitute for hard work. Tang kata.